La wai beit hangne te ïakynduh para bakhlaiñ ban thep kol. Ngi pdiang sngewbha bad ai khublei ïa phi sa shisien sha kane ka video. Ka jingkyrpad ïa ki paralok ki bym pat dep ban subscribe, sngewbha ban ïoh ïa uto u subscribe button ïa phi kiba dang wan thymmai ha kane ka channel. U Kylian Mbappe jong ka ri France bad u Erling Haaland jong ka ri Norway lah ban ong ki dei ki arngut ki rangïalehkai kiba satar bad kiba khlaiñ bha ban thep kol ha kane ka World Cup mynta u snem. Ha ki artylli ki jingïalehkai kiba la dep jong ki, ha kaba ka ri France ha ka jingïakynduh ba nyngkong jong ka pyrshah ïa ka ri Senegal, u Kylian Mbappe u la ïoh ban thep artylli ki kol. Bad kumjuh ruh u Erling Haaland ha ka jingïalehkai ba nyngkong ka Norway pyrshah ïa ka Iraq, u Erling Haaland ruh u la ïoh ban thep artylli ki kol. Nangta ha ka jingïakhun kaba ar ka France pyrshah ïa ka Iraq, hangne ruh u Kylian Mbappe u la ïoh ban thep artylli ki kol. Kumjuh ruh u Erling Haaland ha ka jingïakynduh ba ar ka Norway pyrshah ïa ka Senegal, hangne ruh u Erling Haaland u la ïoh ban thep artylli ki kol. Kata ka mut baroh arngut na kine ki rangïalehkai, kat haduh mynta na ki artylli ki jingïalehkai kiba la dep, ki la ïoh ban thep da mar saw tylli ki kol. Ha kaba ki ri jong kine ki arngut ki rangïalehkai, kata ka ri France kumjuh ruh ka ri Norway, baroh artylli ki ri kat haduh mynta ki la ïoh ban rung sha ka round kaba 32, namar ba ki la ïoh da mar 6 point na ki artylli ki jingïalehkai kiba la dep jong ki. Kumta ka jingïalehkai kaba khatduh ha ka group stage na ka bynta kine ki ri kan sa long para ma ki, kata ka ri France pyrshah ïa ka ri Norway, kaban sa long ha ka 27 tarik Lashai ha ka por 12 shiteng palat shiteng synñia, ha kaba u Erling Haaland un ïakhun pyrshah bad u Kylian Mbappe ha kane ka jingïalehkai. Wat la kam da dei ka jingïalehkai kaba donkam ïa kine ki artylli ki ri, namar ki la ïoh ban rung lypa sha ka round kaba 32, hynrei kan sa long pat ka jingïalehkai kaba itynnad bad kaba shongshit bha haduh katta katta, ha kaba kiba bun bah ki kwah bad ki thrang dik dik ba kane ka jingïalehkai kan sa poi, khnang ba kin ïoh ban sakhi ïa ka jingïakhun jong kine ki arngut ki rangïalehkai kiba satar ha kane ka World Cup mynta u snem. Hynrei ha kawei pat ka liang ka long ka jingïalehkai kaba donkam na ka bynta kine ki arngut ki rangïalehkai, kata na ka bynta u Erling Haaland bad u Kylian Mbappe. Namar kat haduh mynta ki ryngkat kol kata da mar saw tylli ki kol. Lada u Mbappe u ïoh ban thep kol ha kane ka jingïalehkai, katba u Erling Haaland u khlem ïoh ban thep kol, kumta u Kylian Mbappe un sa tam ïa u Erling Haaland. Lane lada u Erling Haaland un ïoh ban thep kol katba u Mbappe pat un duh, kata kan ïaid da kumwei pat. Te kumta kan sa long ka jingïalehkai kaba shongshit bad kaba lah ban pynkhih win ïa ka stadium hi baroh kawei. Namar ki nongpeitkai, ki briew kiba ïeit ïa ka football kin ïoh ban sakhi ïa ka jingïakhun hapdeng kine ki arngut ki rangïalehkai kiba satar bad kiba khlaiñ ban thep kol. Te kumta ngin sa ïoh ban sakhi ïa kane ka jingïalehkai shibit ka miet ha ka por 12 shiteng palat shiteng synñia, hato un lah u Kylian Mbappe lane un lah u Erling Haaland ha kane ka jingïakhun bad kane ka jingïalehkai hapdeng jong ki baroh arngut. Nangta sa kiwei pat de ki program jingïalehkai ha kane ka 27 tarik kan dei hapdeng ka ri Senegal pyrshah ïa ka Iraq ha ka por 12 shiteng. Nangta sa ka Cabo Verde pyrshah ïa ka Saudi Arabia ha ka por 5 shiteng mynstep. Ka Spain pyrshah ïa ka Uruguay ha ka por 5 shiteng mynstep. Ka Belgium pyrshah ïa ka New Zealand ha ka por 8 shiteng mynstep. Bad ka Egypt pyrshah ïa ka Iran ha ka por 8 shiteng mynstep. Khublei shibun ïa phi kiba sngap bad peit ïa kane ka video. Ngin sa ïakynduh pat bad phi ha kawei ka video. Khublei shibun.